ka jingkhu blai ye phi baro haga kerteng ga bathiang tam jong turai ban nong pen imbe ya jong yu Jesus Christ haka ban kong eng apen pa go jing sngongo ko bakraw yo blai ba play ngai ga ni ka lat ka bangan yo ban ye don benta ringkat bat ka Good News TV jong ka jing seng samla ke je pi sinat sep ngi ngapen pa go jing sngongo jing sngaw burom na ka benta ka ni ka por ko bakordor bangan yo ban ye shim benta lem bat ka Good News TV ngengej baleng bajong ni kapor nyo mat iki jingkerku bat ka jingku blai ka pekerpang rot na ka benta jong phiki para lok ki para banget ki para mensem ki bakordor ki beid ban sngap bat sha skor ye ki jing hikai na ka kten ka jong blai leng baga Good News TV jing dua jong agalong bau blai isne ban yarap yangi kat banginang jam kat banginang yai lenti ha ka jing em nginang man baha ha ka jing day bat kamon ke jong kunrat ukpa jong ubah beneng ki paralok bat ki para mensem ki bakordor ka jing yeslok ka khubor step lang bajong ni kapor ka bangin sayok ban ye puson ka long halor ka ni ka benta ya ka bangal ai kerteng ka jing jet ka babha ya ka ni ka bentang la pensyong nong rim ya ka katkum ke gospel jong ka jong Lukas ka lenong ka basipeu kat ke basap huar pat kum juro naga gospel ke jong Yohanes kelenong ka bakhat way kat naga balai way ki kentin hagani ka gospel jong Lukas ki ongkum ne henry tang ka way ka badon kam kamarite kala jet ya kata ka benta ka babha ya ka ba on omrong no naka kene gade ke jingi tho khana ka balajia ya ka way ka long yeng kabadon habethania hakane ka long yeng kidon kini ki langut sipara ki bakerteng ka Martha ka Mari bat ulasaros sngaw tenat ban tip pakane ka long yeng kadai ka bau Jisu sngaw tenat kadai ka long yeng ka bau Jisu bat kane yo baleng ba ka jing ye tho khana na ka Bible ba man ki por ki bau Jisu poi sa ka snong Bethania ju sngaw tenat ban le rung hakane ka yeng bat ka jing ye tho khana na ka Bible ka itho yengi ba ka jing ye jan ka jong Jisu bat ka ne ka yeng kalong hado kata ha ka ba ha ka we ka jing ja ka bajia kat kum na ka ne ka phang ka bangala pensyong nong rim ka de ka jing le jingo u Jisu ya ka Martha bat ka Mari ha ka ne ka jing le jingo jong Jisu ya ka Martha bat ka Mari laong ba bau Jisu urung ha ka ne ka yeng jong kine ki language para ka Mari ka para ka bakham hapo habakyo iyo Jisu kalitan yu bat kalalait ban syong hasenda jong Jisu haki kejat jong u ban sngap bat ban syashkor ye ki jing hikai ki bakordor ki jong Jisu kat bakan ni ka henmen pat ka Martha kadang yele ban pendep ye kita ki kam ki jam jong ka ki jing tre jong ka kum ka henmen ka badon ye ka jing kit khli ban ngam artatin yo le si ka we na ka jing bon kam jong ka Martha ka de ban pen kre na ka benta ban ai bam yo Jisu bawan ban jingo yaki hakata ka jing ye shongkai ka jong Jisu bat kamari nga perkhat bale se uhikai syapang ki babon ki bakordor ki bakani ka jing em ka don kam ha ka jing ye dai bat u Jisu kamar thapad ha ka we ka liang ka badang bon kam ban pendep kita ki kam ki jam jong ka habak yo i bakani ka mari ka para jong ka syong bat u Jisu kawan ka ni ka mensem jong kajing bisni ka mensem jong kajing knyum pamaka ka habat tre kat bakani ka maripat ka susyong hakajat jong Jisu kumta kane ka Martha kum mengalam khamat mene bakani ka jing ye de jong ki kalong ka bajan hado kata bat Jisu bakam don syo ka jing sngaw le ran kam don syo kata ka jing sngaw kumno ban penpa ho Jisu yiki kam yeng kam sem jong ki ka Martha kum ka henmen habak yo i ka Mari ba ka syong kalawan ban komplain kawan ban ujor ho Jisu kong ko try mem khmi ba ka para jonga ke eno yanga ban chutre jing tre marway ong lem se ya ka bakan yarap lem ban tre bat kini ki kam yeng de halor ka ni ka benta ba Jisu jubab ya ka Martha ong ko Martha phakuslai bat papen sitom sat yalade syapang bon kini ki ero henry tang ka we ka badon kam
Kamari te kala jit ya kata ka benta ka babah ya ka ba on omrong no naka ki parolok ki para mensim ki pakordor hakajuk ka banga bat mapingi im ngam arta ten kum ki banget ki ba persyang ban sngap ban sya skor ya ki jing hikai ki jong jisu ki don ki por jong ka jing pen kentang ki por jong ka jing sya skor ngam arta ten ba ki jing ki sur ki basawa hakadur kebabon hakidur ki babon rukam hakidur ki bapher ki bawan hakadur jong kamar tha habangi persyang ban pelet jingmut habangi persyang hakaban puson ban turiap ye ki jing hikai ki bakordor wan kini kisur wan kini ki jing penvit pentut na sya kamon na sya kadiang hakadur jong kamar tha ki ban penvit ban pentut yangi ban sngap ye kita kisur hakajaka ban sngap yo jisu hendrai ke basngo tenat kalong bakamari te ka ayang ye ki jing hikai hapadang gini kisur ki basawa ki jing berbau ki jing knyum ki jing ut ki jing hala jong amartha ka jet ban sya skor ban sngap ye ki jing hikai ki jong jisu ngam artatin bakani kalong ka jing hikai na ka benta jong abat jong pi ki paralok para mensim bakum ki banget ki bakwa ban sngap ye ki jing hikai ki jong jisu kindan sibon ki jing penvit penthun hendroi a bangin nang ban yo ye ki jing hikai ki bakamari ke hikai yengi bah persya kini ke baro ngin jet ban sya skor ye ki jing hikai ngin jet ban sya skor ban sngap yo jisu om ye ki wave pat kisur jong kene ke perthai ka jing jia ka baar ka jia haba kane ka long yeng ka don yo ni upara ubakikibo ka jing syanya bakikibo ka jing kermen kum balong ka rukom jong kijiu ba ushen rang ulong hakamat yeki baro lah ka kam yeng kam sem lah ka kam niam kam rukom lah ka kam hiar pateng bat yo pateng bat kum ta terter kaching yetho khana na ka bible ke yetho ba haba uni upara jong ki ubamarwai uyo pang bat ulayap no haba ulayap no la tep yu la ong bala lej boy u hakata ka krem halom jing tep daga jing khemilenti ba hadin baula puot hadin baula sa stang kasieng on salum on salangi kita kasieng ka bible ke yetho yangi ba kata ka por ba uyo upang ni upara ha ka por ba uyap u jisu umdon hendrai dei hadin bakila tep yu ba u jisu uwan syaka nikasnong sabethania ka ban let ban ye kendo ya ka ni ka long yeng ka ba u it pat sngot tanat e hapdeng ke jing khuslai jong ka jing im hapdeng jong ka jing pai do not hapdeng jong ka jing khia jong ka mensim kamartha habaka tip ba utrai jisun sawan ban khmi yaki hasitang lenti kala let ban ye kendo yu kala let ban tan yu habaka poi ban ye kendo yu jisu kapen sngau ye kita ke jing sngau jong ka ong a ba men da don bat ngi ko kan rat hakapor ba upara jong yu pang nginget ba unam yap hadin ke jing ikran jong ki kamartha kala phakot ya kamari ya ka bau jisu la phakot ya ka haka kamartha habakala mi da kata ka jaka ka pakai shem ba jisu kala let no sayeng habakala poi hayeng ka ong ya kamari ba ukon rat uphakot ya pha kamari marsin yo sngaw ya kata ka khubor kala yeng kerke kat ka balai phawai onda kumta kita ki jiu ki badon lem hakata ka yeng bar ki bapentengen ya ka habak yo I ya kamari bakala yeng kerke bad bakala mino kilia bot ya ka ki ong kalech ka jingtep ya ka ban yam hangta hapdeng jong ka jing khuslai jong ka jing im hapdeng jong ka jing pai do not hapdeng jong ka jing dombut hapdeng jong ul o batap baka ya ka long ye long sem jong ka martha bat kamari habak kayo sngaw ya kata ka khubor ba jisu uphakot ya ka kensan ka yeng na kata ka jing yam sosi na kata ka jing pai do not ka pet ban mare ban yeshem bat jisu pada baka ye kendo yo jisu karo ka khle ye kini ki jo ki jing pen sngaw kumba ong ka martha ka men jong ka ko jisu ban jin de me don bat ngi hakapor ba para jong upang unam dalayap ki paralok bat ki para mensim ko ban yalam jingmut hakikep jong ka jing im hakikep jong ka jing jong ka jing im kum balong kamari ngangam artatin balada nga bat phiru hakani ka jaka lada
Hapedeng jong ka jing pai dok not. Ngam arta ten kin wan shibon ki jing mut jing berkat haka jing im jongi. Kini ki bahayeng hasem ki ba ki ba thon ki ban pentengen yangi. Kin bon ki jing mut jing berkat ki bangi berkat. Kum nongin le ban yo je ka jing sok ka jing tengen. Kum nongin le ban pensting ye ka ne ka jing kit ka bakhya. Res nguf tenat ban berkat. Baka mari hapedeng ki bakum kita ka yang bat kapet ban mare. Sya ujisu namar baka tips kem. Ba ujisu kadon ka jing pelaj na ka jing ngausi kadon ka jing pentengan kadon ka jing ai ka jing sok. Kan nongut na pedeng jong abat jong pi ki paralok ki para mensem. Hapedeng jong ka jing kuslai jong ka jing im. Haka jaka ban pet sya ujisu ngi pet shalom jing tep kum ba perkat kini ke jiu. Halom jing tep ngin yot ngin lap bat ngin syam ya ka bapot ya ka basma bat kum ta terter. Mada ka baburam hagini ki kandiat singi ki don ki kubor ki ba jia hamtam hasor shalong haka ba ki breu ki pendon kami ki lom jing tep kum ki kenja jing yedi jing ya bam sngo bahabat kum ta terter bad ba watan rai ka daw ba penlong ye kito ban mat ban yedi ban ya bam ki lom jing tep ka daw tan rai ka de ka jing ye kendo ka jing im ba ki mat ki jing ka jing sngo si bat kum ta terter. Hatongi kum ki bangai kum ki nong bon. Hatongin let ban penjat ban re tengen hakilom jing tep nengin pet hau jisu. Ai namar kata balang bajong gini ki jing ithok kana. Lang bakine ki jing puson ki jing ye kendo ki bakamari kala yo ban jet. Kan long ka jing hikai yangi. Bakat bangidang yai lenti. Kat bangidang im. Kat bangidang yai excited. Hapedeng kisur ki babon jai ki babon rukam. Ai ba utrai unyarap yangi bangila ban jet. Ban syong bat ban pelet jing mut haki jing hikai ban pule ban duai naga benta ban yo ikita ki jing hikai ki bakordor ki ban yarap yangi ban yai bet haki jing im kristan ga jongi ban naga benta ki wei pat ki jing ye kendo jongi haka jing im ka badap tang de ki jing khuslai ke ba man la ka wei kalong yeng man la uwei pa uwei lani ka wei pa ka wei ki mat ki jing ai bangin pet chau jisu om se kita ki jing tep om se kita ki jing snow bha ki jing penbernya om se kita lai pasi bat kum ta terter rengin pet chau jisu bolong uten rai jong ka jing suk unong ai ka jing suk unong ai ka jing tengen unong ai ka ta ka jing snganya ka jing im jongi wat hapedeng ka jing snow si jong ka jing im ubleun kerku yangi leng bakane ka jing slok ka jing puson ka balengkot na ka benta ka buram jong u amen tongin ye duai. Kaburam gajingo gajing yero ngi aisha me au blay bede yok ban yok ika. Kum neleng bajong ane ka step jong ane ka sengi. Kabang yok ban sengap ban syak skor ban puson ni ka ketien ka jong me. Kabang meme ibet ban hikai yangi. Leng bagane ka jing ithok kana. Kabang meme wan ban jingok ikan ni ka long yeng. Ban ai ka jing hikai ro. Bagi kep jong ka jing im. Haka jing ye kendo jong ka jing im. Haka jing jet kabang idai ban ai ka rai ban jet. Ye rap ingi bangin jet. Ika por ka bakentang ka por bakordon ban ye selok bat me ban syong haki kejat jong me ban syak skor ban sengap ika jing hikai ka keteng ka jong me ban haki jing jong ka jing em haki jing ye kendo ka jing dombut dom perkat jong ye bangin pai ki khamat syame ban petre tang syame trai balong mau syang jong ka jing ban im jong ye balak ban ai ka jing yada ka jing pentingan yengi haki por baro don rangkat lang bajong ane ka step lang bajong ane ka sengi mungkin yo ban mat iki jing kerku ke jong me haki ai ke barok ki mungkin jet ya rap ingi bangin la ban jet ya ka jing jet ka babha ka pen snow bha ka mon ke jong me ipan iki ni barok ka kertang jong me jisu de ke jing amen.